Jerois dan mas puit nomor Dai pula. Haleluya, haleluya, Yesus Kristus kami Katenguk pa badokon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jung turai jing Yesus Kristus bad gajing e jong oblay lambat gajing selog jong man sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Kohan men ko para ha turai Yesus Kristus mentak sngi ha gajing pulai ke badangkong ngin sayos ngeu. Kumno bai ki Kristan badangkong ki amat ya gajing sasitam na gebenta ke jengai ke jengki bat kumjuru ki apostol bat kinong bud bakham janjong jisu ki yomat ya kita ke jeng sasitam namar ke jeng penpriang jengki ya ke ketin ke jong oblay kam tame ke gospel ke ba ujisu lapan kamti ki ban penpriang hasus telah ke perthai handring yo i bat ngyo snyo ba ki apostol bat kumjuru ki senran ke jengu kim syam lasange walada ki yomat ya kita kejing syacitam Henry da kejing kemen bat kata kejing scam ki lej setelah ke perthai ki lej keleng saudong ban penpriang ya ke gospel babha den mata kedau kohan men ko para ha kene kesngi uji suruh kumju ukhot yang IAP bangin lej setelah ke perthai ban penpriang ya ke gospel ke babha kejing u ho yelese ha kejing em kejing ha kejing piru ngin yomat ikejing ikejing sitam kam tame ki bakhang lat yang IP ban kren ane ban penpriang ya ke gospel ke jong utrai Henry ngide ban bud ya ke nuksa ke ba kini ki apostle ki senran jong Jisu ki lapan i yengi uladang yo mari ke jenge ngimde ban sange hashtag lenti ban penpriang ya ke gospel ke jong ke jeng IT ke jeng yu klampe una un krisyan unai bor bat un petil lenti yengi pangilong kita ki bejab penpriang ya ke gospel ke jenggu den mata kedau hagane kesngi tongin paisu NIT la dehu berkum juru ngin penmap nak benta ki lait kilet kitam ki duna ke jengi kenang ba mangam api ngilong kita ki babid dor bantrua ya kane ke jingmaya ngapla hauble badan bor baro pada pi kohan men ko para Bangla le pop sigun dagi jing perkat dagi ktin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat gijunga dagi jing le palat junga namar kata nagar pade kamaria bakut kabaisa kate soti ya ke angel berkirukut pada pi kohan men ko para banduai nak banta junga how tribe blazing Ublay badan borbaro unis na yingi. Badlama piki pop jungi. Unilamingi siya ka jungi ambam jukod. Amen. Triken rako blay. Isnayani. Triken rako blay. Isnayani. Krisoma. Ko Kristo. Is
ya duai akan kesngi ngiduai kerpang na kebenta kain kasam jong I ba Henry Nongset bat ikong Diana Carbani bat kikon kiti chungki kamtame ngiduai na kebenta I Diana Carbani bat I Wonderful Carbani na kebenta kajing koi kajing kia kajing ki bat kumjuru kajing ngiu jong kajing kajing ki Bablai trekan rad unri kendong ya kain kasam jong ba Henry bat kikon kiti un penlayaki na kajama kajing sau unayaki kajing kerku kebagi don kam ha kajing jengki baman lakasngi kumjuru ngiduai na kebenta keman sembala klat no jong I David Scott Lengkoi kamtame kajing dabba asnem jong kajing klat kajing I ngiduai bablai trekan rad unum theo ne num nyau ya kita kajing dona breu kajing I Henry un pej ya kita kikam ki babha kaba ulale kadba urang ha kana keperthai kenang bablai trekan rad un ya lamno ya keman sem kajing ha kahima beneng kajing kumjur ngiduai na kebenta kaying kasem jong ba David Scott Lengkoi Koblei meu balapli war ya ki kerdop kahima beneng ha kito ki balakha arsen dak bat oman sem bakoj tonang penroy ha ki chakri jongme ya ka jingai ka ba melai khnang ba kito ya ki ba lapan khoj nabaro ki pop kin du na ki jingkular jong ka jing jongme daw trai jing Jesus Christ kon jongme ubi barbasan cha rengkat bad me ha kajing long kawai jongman simbakut ublay junom la junom amen Kacing pule panengkong, kacing pule naga ngikam jong apostol, kalong pra kot iwe hidup pra. Hakata hikasngi lame kacing ban ben kapakrau persya ya kapalang ke Jerusalem. Pakirunget latang ki apostol kila syapin sapret keleng kitan ke Judea pa Samaria. Katu kanengut kirang ba kibaru play kila tep ya Stephen pergi dapan long kacing yang pangnut kapakrau ya Henry solus ula thombor ya kabalang pada kabarung man kitleying ula patom ya ki rungai cendrang pat kenthei pat ula thep ya ki hapatok te kito ki balasya pen sapret kila lek keleng kidaya lap artat ya kakten Philip ula lek syakanong ba Samaria pat ula yalap yau kres hakipai pa pat kipai pa aparo lang kila penlei jembut ya kata kabak lakren da Philip enda kila sya skore pat kila yoi ya ki kampla pa ulale namar ki mensim baman kila meno napun ki breu ki pasong suj kita kerkait da kasur kapajam pat pada pun ki papang hiap siliang lan ki patko lapan koj kumta ladon kecing kemen kapakrau hakata kanong pa kaktin jong utrai Gimana kasam Henry nomor Neuspa Sampue
Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel kat kumu Yohanes. Ka Abraham hame kotrai. Ujisu long haki. Nga ngalong kupu kajing im. Utau bawan sanga unnom tengan. Padutau bangej hanga unnom seliang lano ro. Henry kumbang alayat yatu hapi. Wadla POE yanga pimtrea bangej. Baro kat kaba ukpa ulai hanga kanwan sanga bad yauta uba wan sanga nganom kentait no. Namar ngalawan nabning banle yakamon jong uta bapa yanga yakamon jonga. Ti kane kalong kamon jong uta bapa yanga bangam dei bantu yano na kito baro balai hanga. Henry bangan penmipa deki ha kasngi kado. Hoj kabau kpa ukwa kalong kane. Ba kito baro ki bayo iu kun bat ngej hau. Kinyo ya kajing im bom jukut bat bangan penmipa deki ha ka kher kasngi. Ka gospel utrai. Kohan men ko para how try Jesus Christ menta kasngi ka gospel ka khot ka weri ngai pi ban pusan sepang kini tin ki bau Jesus la kren hanga pi leng mentan ha ka gospel Jesus ong ngalong kupu jong ka jing im jar bangej hanga unom yap un im jinom. Haka jeng im kajeng kajeng pi lada pi keli lade bad lada pi puson haka jeng im baman kasngi kajeng pi ne haman ka klimat jeng kajeng im kajeng pi ngidon kajeng kuah kajeng terang haka liang kamet bad kumjiru haka liang kamen sim ngidon kajeng kemilenti yalade bad kumjiru nakiwei kumno bamanga ngan la ban pendap penbiang lane ban penhun ya kata kajing kuak kajing terang jong kajing im jeng pi hakal yang kamet berkum juru hakal yang kamen sim dei nama ta kadang yoi bababon ki preu hakane kajuk jengi bamanta ban penhun ya kata kajing kuak kajing terang jong kajing im kajing ki lada dei hakal yang kamet ne hakal yang kamen sim. Habedai bad hakaliang kamet ban penhun ya kata kajing kuah kajing terang bon nangi yo lese ki ba shom hang ni ki bawan syakamas ka bakut ki balong ki barublei ngiwat ya ke ba penhun ya kajing kuah kajing terang kajunga habar jong kane ka yeng khut yeng kentang habar jong kajing hikai jong ujisu dei nama takadang yi bon ki rengba jengi ki longkmi ki kun samla shinrang batkantei hajaka ban wat ya kata kajing kwa kajing terang ban penhun ya kata kajing kwa kajing terang jong kajing em kajing ki ha kajing nge jong ki hablei ban ki wat ha kajing auria jong kapertei ha kajing skubha jong kapertei hato shisha lada kito ki breu ki bawat ya kata ka jing penhun ya ka jing kwa ka jing terang ka jing ki kelewat ha ki jing auria jing keperthai lane ha ki jing penhun jong ka do ki yo shisha ka ta ka jing hun ngam tharai
ngam tharai ngam la banong sis pa persen Henry kandai persen ngong ba kito ki bru ki bawat ya kato ka jing penhon ya kato ka jing kwa ka jing thrang jong ki habar ka jing jong ki haublei habar jong ka jing em kristan ha kito ki kam jong ka ne ka perthei ngam tharai ba kin yo ya kata ka jing hun la ne kata ka jing dap men sim yo le si ki yo mat ya kata ka jing snow hun ya kata ka jing thrang ka jong ki shis ngi yar sngi Henry ha ka sngi ka babut pat kin sadu no baro kita ki jing hun ka ba ki yo ha kata ka shis ngi ne ar sngi wan ha ka jing men sim jong iru ko hanmen ko para ngidon ka jing e haublei ngidon kata ka jing snow e haublei ngidon kata ka jing ting haublei habang ngidon kum kata ka jing e haublei klempep ngidon ka jing kwa ka jing thrang ban penhun yalade leng ba ka jing ngej ka bangidon Henry habang yisham jing e habang yisham jenjar habang yomat ka ke ba pen kathang ya ka to ka jing im junga kum kristan ne kum ka kristan ha jaka bangan pen scam ya kata ka jing ngej junga hablei lane ban lej pai sho blei rengkat bat kata ka jing ngej ba scam junga pen ban nga ino ya ka to ka jing ngej bat nga lej sabar jong ka jing ngej ka ba oblei ul ayanga de nama ta kadang yo ibun ki para kristan ke jungi para banget ke jungi ki banget hablei ki bala apply kata ka jing ngej ka jung ki hablei ha ka jaka ba kin lej pai sho blei ha jaka bikin IT la yala de hablei ha jaka bikin shania yala de hablei penban ki lej penban sha ki no kinya ki no kriam ha to ka jing kinya ka jing kriam jung ki kapan hun ya ka to ka jing kwa ka jing thrang jong ka man jong ka jing im ka jong ki jong ka man sim ka jong ki ha to ka jing kinya ka jing kriam ha to ka tu ka jing ngej bit ka jong ki kawan ra ya ka jing kala lane ka jing penhun lane ka jing yo mat ya git ban weng no ya kita ka jing e ka jing stom ki ba kendu sa chisin ngong ye pi tang si persen yo la se ka to kala ban a ye pi sis ni ar sngi sikantar kanta Henry hakas ngi ke babut haka kalimat ke babut kito kinjano dai nama ta gadau ko hanmen ko para mangama pi ki balange haublei ki bala pla ya kata ka jingej ka ba ula ai hanga pi ublei ula ai hanga pi ya kane ka jingej ublei ula ai hanga pi ya kane ka jing im kristan dai nama ta gadau ni habangi don ka jing kwa ka jing thrang habangi don kata ka jing angnut jong ka jing im jongi ko mo breu bat ka mensim jongi ka jing im kristan ka jongi ngim dei ban wat ya kita ka jing penhon ya kata ka jing kwa ka jing thrang ne ka jing angnut ka jongi habar jong ka balang habar jong ka jingej Henry ngidei penban ban lecha ublei Shao Jisu ubalaang hanga pi mandagas ngi ko hanmen ko para ha ka gospel jong Yohanes kalonong bahan reu de khot lai pesan ulaang ngalong pu jong ka jing em dei tang hao Jisu hi sha bangi yomat ya kita ka jing penhon jong ka jing im kristan jong a jong pi jong ka jing nge jong a jong pi bat kum juru hakaleng ka met hakaleng jong ka jing im jong ha ka perthei dei tang hau Jisu dei tang hau blei bang yo mat ya kita jing penhon basisha ka jing penhon ka bau blei wa yang ayepi ladang yo mat ya kata ka jing hon ya kata ka jing kwa ka jing thrang ka jing angnut junga jung pi kum ubreu kum ka breu hau blei kinnom jano nganot banong yepi 6% haladi ngayo mat badesisha ting teng ha ka jing em ka jungaru ngadon kata ka jing tulot mensim ngadon ka jing duna ki babune ngaklon man ka klimat man ka por habang aklet yo blei ngakwa ban yeng sa chisin na ka to ka jing tulot ka junga na ka to ka jing klon ka junga ladang asisin perkhat ngasnyo ba banay wadno nabar jong ka jing kristan ka junga nabar jong ka jing im runiam junga Henry habang pusan habang perkat dei tang hau blei ngayo mat habang let pai shau blei
Habang IT yala de hau Jisu, ngayethu yala de hau Jisu, u Jisu uan ban Kristyan nga bat ngala ban yeng biang. Ngadan kata ka jenghun habau Jisu Kristyan nga, habau Jisu ai bore nga, habau Jisu ubetilenti nga. Dei mata kadang ngong yepi ko hanmen ko para tangu Jisu, tangu blei ublaong hangapi hagane kasngi. Bangalong ukpu jong ka jeng Dei tangu ngiyomat kata ka jenghun ka basisya. Kata kajing penhon ke bau belai wai ke bau Jisu ai yang api ko hanmen ko para kanom ja lano de mata kedau hagane kesngi ko hanmen ko para ngaku aban ong yipi ngaku aban ai yipi kini kimat kipusan to nyinom wat shu kajing penhon ya ka do kajunga kajung pi ya kata kajing nget Kristen kajunga kajung pi ya kata kajing kwa kajing trang jong kajing mensim ka junga ka pi habar jong ka balang habar jong ka jinget ka jungi henry tong in pai shall yala de shall blay haman ka por bang idon ni ka jing ka jing tra ka jing ka jing wit ka jing wa jong ka jing ka junga ka pi ka jing pang ka jing sitom ka junga ka pi tong in pai shall blay kam tam me blay ula khod yang ai pi bangin late shau ban it yala de u ha ka donot ka jungu kumbau ong man ka por ngitip mo Tawan sanga pi ke bukia ke jengkit. Ka jengkit ke junga ke jeng pi ke kia. Dei da mata kadau. To ngin IT yala de ha ke danut batelam jong Jisu. Ha ke danut bas ngeurit bat bai jong Jisu. U Jisu labu kabalang na ke banta junga jeng pi. Kabalang kam dei na ke banta jeng no henrei na ke banta junga ba jeng pi wei pai wei. Dei da mata kadau ha bangi dan kata ka jeng kwa ka jeng trang. Ngi IT yala de ha kabalang. Baleng ba ka jeng sibenta junga ha kabalang leng ba ka jeng IT yala de na ka banta kabalang telitelan kabalang ro kan kersyani nga yepi bangin la ban yo mat ya kita ka jeng penhun ya ka jeng imbensim bat kom jur ka jeng im jong ka do kam tame ko hanmen ko para mangama pi ngiyo ban sibenta ha ka Eucharis man kasngi habangi bam ngisip ya ka met bat kasnam jong Jisu kane ka penhun kane kawan ra ya kata ka jinghun ya ka jingkwa ka jing trang ka jing angnut jong ka mensim jong ka jing em Kristen bad jong ka jing em breu jingi ha kana ka perthei lada shisha ngi IT la de ha ka danut ba khoj ha ka danut ba jemnut bad batlem jong Jisu ngin sayo ka jinghun ba shisha lada ngi IT la de ha ka balang lang ba ka jing ik lang ba ka jing shakri junga klempep ka balang ro kanang Kristyan susu yang ayepi bangin yo ikana ka jinghon basisya bat kam tame ko hanmen ko para haman ka kelimat haman ka por bangi bam ya kamet Jisu habangi di ya kasnam jong Jisu klempep ngin sayo ya kata ka jinghon jong ka jing im mensim ka jingi den mata ka daw hagani kasngi tongin ngej kem ya kine ki ktin ki baw Jisu long ngalong pu jong ka jing im uta bawan sanga unnom tangan shu nginom dan shu gejing kwa gejing trang light tang na ublay and yoro yo Jesus Christ dongin yang ngin pla la ka jong gejing ngej ngangej oblek pap baro kendo berhal Jesus Christ kon mamarwe jengu utrai jengi yaw balapun naman sembakut yaw balakhan akamariate sati yaw basalabain hapo pintus pilatus basanar panayu laya balatebiu ulayar shikabayab agasni kabalay ulami pani kabayab ulakiyo sabaneng usong sakamanu blay upab dan barbaro nang cha uan patan besar ki beimbet ke bayab nangay haman sim bakoj hakabalang katolik bakoj haga jing selok ki rokoj haga jing map akipop haga jing mipat kado abat haga jing embam jukut amen Laispa Prakusa Laispa Prakusa
Tuduai ko para baga jing kenya jenga bajong pi kan long priang hunak madu bleu pa badan bor baro. To priang ko trai ngi kerpar ya ge jing trua jong kabalang jong me kabarisa kemen bad kumba melai haka ya kadau jong kat kane ge jing kemen kum taru to ai yo so jong ge jing kemen bom jukut dau kris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bad pi to kentu wela kidanut Tong in Angu tribe lay jungi. Dashisha kalong basong hog bat kabade kadeti jungi bat gajing penyemingi haman lagapor bat kecaka banyaro yame ko konrad Henry Kamtam ha kene kapor ngiyaro panan borom susu yame nabayaw Chris kulang brot paskha jungi lakinya namar mau ken ulong kulang brot basisha ubakid no yakipop jong kapertei uba da kebayap ula pendu ya gajingyap jongi bada kebamipat ula penyok biang ya gajingim jongi namar kata habala dap miar da gajingmen paskha kapertei baro kawe karisa da gajingyaro yeme kibor beneng ru bad ki kenhunangel ki ruai lang ya gajing ruai jong kaburam jongme bad ki penbena klem sange Dashisha malong bukhoj katrai katme jong ka jingkhoj baro namar kata ngikerpad yame topan khoj pan kantang ya kine ge jing trwa jungi dag wapha yaman sim jungme kum kam jer halor jungki bakin dup kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula pnyang ya ge jing shashitom ula shim yokpu badagabangu yame ula kediai badal ai halaga senran ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jongpi hakaju karkam enda lalayabam ula shim yako khuri badagbaingu biang yame ulai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai badbom jukut ya kaban penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta ka jingma pop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong ka jingait
chi mi pa chong me adu ba men dawa adu ba men dawa namar kata ngi ke bapan manca ya ka jing ya ba ka jing mi pa jungu ngi terwa ha me ko try uk po jong ka jing em bat ya ko khuri jong ka jing pan em ngi dai ngu adam namar mlenyeu yang ngi ke babet ban yang ka mat jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngor ngi karpa dia me bangi ke bayo banta ka met bat ka sna mo kres ngin long ki ba la panitali ka we daw man sem ba khoj tokan mau ko try ka balang jung me ka bala priang hasutala ka prathei bato panjanaya ka ha ga jing it rengkat ber Francis ukpa ba ko jingi Wilbert Marwen bishop jingi ki bishop baro bat kilingdo token mau lem ru ya ki henmen ki token mau ya shakri jungme I David Scott lengkoi I ba mela khot shalade na kane ka prathei to ai ba mai I ba ya long ka we ba do khon jungme ha ga jing yap kum ka jung u in long ka we ru bat u ha ga jing me pa jung u token mau lem ru ya ki henmen ki para shan rang bat kan thei ki ba la yathia da ka bakermen ha ga jing me pat bad ya baro ki bal klat no ha ga jing isne jung me to priang ki sa ga jing sai ga khmat jung me to isne yang I baro ngi ker pa de me barangkat bad kamria the soti ba khoj ka kmi jong blai u jesa ba khoj u korem jong ka ki apostol ba khoj bad baro kir khoj ki bala pens no ba ya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha ga jing em bom jakut bad begin yaro bad pandan borom ya me daw kon jung me u Jesus Christ Da'u lembatu badha'u kan long hame blei kupa badan bor ha ke jingya long ka wei jong man sem bakhoj baro ka borom ber ke jingya ro junam la junam amen kumblah hukum yang I daw nong penem bad kumblah hikai ngi daktin blei ngi not banong ko pa jingi hab kendeu kumbah beneng kai ngi menta ke jembang jungi ke bahala ke sngi batama ngi kerangkang jungi kumbah ngi rogi ma bi ke bless ne yangi badwat yalam ngi sa ke jing pensoi henry to penlai ngi na ke basneu to penlai ngi kerpat ko terai na ke jing sneu baro ha ke jing sebon jungme to jing suk jing sa ya ke sngi jungi kenang ba da ke jing rap ke jing snei jungme ngin laj barabor na ke pop bat ngin yo jing da na ke jing jenjar baro katba ngi dingap kmelenti ya ke jing kermen bakhoj bat ke jing wat pat jong nong penem jungi u Jesus Christ namara jungi do lema jungi ka bor ka ram Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jungi ka jing suk ngai api ka jing suk nga ngai api wat pe je ki pop jungi Henry ya ke jinge jong ka balang jungme Badha ka jing sabon jung me to ai ka ya ka jing suk bad ka jing etli ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi berbasan syar junam la junam amen ka jing suk utrai kandan barabor rengkat bad pi to ngini atrwa ya kada ka jing suk I wei hai wei pat jing suk bad pi Amen.
kmiu kun long brod jong blay ha kmiu bukit no ki pop jong ka pertei sukito ya ki balakot sha ka jing kawai jong kun long brod ko kan rat ngam shong hong man rong pop ring ka jonga han rai shong tan tin kaman sem jinga kan sakia hi kaman kasna kurus kan ribet kilamingi sha ka jing embom jukun amen. Aspa Arkulai.
try. Amelawan rumah po kada dum ke jingi. Ia roy me na banta ke jingkru ke malayangi. Kam tame kana ke step na khod ini ko try. Anwan shame ban ngai me man bamban sip ya kamet ke jing me. Tamar me ong me long ku jong ke jing em. Jar ban ngai na unom ngan nom yap sulan olan ol. Dan macam daw kana ke step ana ke man. Ida man idea la de me ko try. Krishani ai boring ni. Vigilante ni. Pangila Baliam gajing Kristen bermahal gajing. Kam tame bangi penhun. Kata gajing tua gajing terang gajing. Tang hamehi. Tang hamei try ni amat kata gajing penhun ni kamen sim. Gajing tua gajing terang jong gajing Kristen jong. Iwan rak majung me batrai ki babang besuta masa telah kepertai. Iwan rak majung me ki baduk ki bakurdu. Basam jenjar ki ulanat. Taweng no ki bi bara patrai. Kam tame kana step patrai so ibu jiko kebang anak banta kaman sembal kladno jong David mengkoi. Berkum juru nak banta kai basam jong Henry no sit pada doena karbani bat ki kon ki juki bara koi. Kam tame anak banta doena bat wonderful karbani. Jurung IT la de hame kam tam ki basim banta ha kana ka mas ka bakhoy ngi ki bal apriang ye me ko try mangin shem kata ka jing hon men sim tang hame hi ko try ngi IT la de hame ko try to wan ban krishan ngi to wan ban patilan ti ngi lamba ka jing don ka jing merang kar pan ngi la ban ban hon ni kata ka jing kwa ka jing tran kam tame ban sam lam ni kata ko bor jong kajing Kristen jungi aki wei pan kotrai Jisu kawan ban Kristen kawan ban Ibor kawan ban simti yangi pengilaban kajing papura kajungi Dong ini aduai Tosha skor kotrai ya gajing duai jungi ba kane gajing ai keliang ba kentang jong gajing suspa yangi kanwan ra hangi ya gajing rap ha kane gajing em bat kan penyo ya gajing kemen junom daw kris utrai jungi utrai dan ringkat bat pi ublai badan barbaro un kurkui pi ukpa pada kun pada mensem bakot kamas kalawai tunggal isuk ngin ik syukriya try dagat ingin babahajingi haleluya haleluya Nomor Shispa Lai. Haleluya, Yesus Kristus kami pada. Haleluya, haleluya, Yesus Kristus kami pada. Yesus utrai gendram, sehingga percaya. And you're right, Jesus Christ.